khubor nakaslem jong nongsan hima. Halor ke khubor ke bala sapriang ha ke rensan social media baka menteri ke sarkar jela ke Dr. Maisel Amperin Lingdo kala sya pakhang lenti ke jinglet jongka syatura nakaliang ke kong Amperin kala yathu bakam dei ke jing shisha but amdei baka sya khang lenti henry ke dei bakam shim la lej hi daladi namar bakam kwa ban yating ko badru kam bhaya ka ban lej habaki nong song snong kidang penong ye ke jing ki nakabenta ka wei pat kamat Henry kapas ngosi kalong bo menteri rangba ke jelau Konrad Sangma baru menteri ketenat pulih putih urakam Sangma kilangat ha kajing syak thombor jong kinong yaki dah ke bakawang mau ha ke office terekam jong menteri rangba bat nakaliang ke kong Amperin kalaong bakanam let syu shano kat bakadang don kajing yaki bat kajing sange ban yat syakmat ha kabede bat kajing don bentah ha kajing lang kam dai badan bapak hang lenti Henry kadai garai shimat hi laong ke kong Amperin Kam day ka jing kang jung mo. Kataro ka day ka jing tip ka bakla. Ngay ladi, habak peli, kilat patay kubor, ya kaway ka jing peli ka ba yahap. Bat ka jing snow jong nga, ya kaway na kita ki jing pan, jong kaway na kita ki nong kanhon protes sa tisya garo, ngaladap ay la ka jong ka, jing mo. Ngaladap kren syay, baka nulong kababit kababyang yang ni bangindon yang kita ki capitals ki bokher saki bon kali ki jaka namar ba ngin administer kum ya ka state kata kidon kum kita bat ki jinglot ki jing step ki babon ki factors ya ka to jing kren ki donga ti ngalet tour shagaru hills ngalandep ya ka tour ro ka resubel para ngadai benlek sa syatura Layo sngau no badon kita ki bertemu ban penplumar ya ka jengrung jonga syatura ban let ya ka review meeting jong ka health but ka agriculture department ha ka jing sngau ka jonga simet ngam kwa ya ka jing tempo so badno ngam sngau bakan bhaya nga bangan ya chakman ha ka jing tmu ban let sa syakawai pat ka jaka lada ki nong song jong kata ka jaka kidang don ha ka wai pat ka protes Ti kajing start, bat kajing snow, jonga, bat kibay tre lang hakagad mo. Ni snow ban nailecho, namar kadang don ka issue ka bakiya kren hang tay mo kultura. Kidang don ki protesters, kibadang ya protest hakatakurukom. Kabahaya nga ban nailet, ti nga klamlecho, one time no susulong. Kasulong tapata. Bagpasusipat, menteri rang ba, bat ku PHE minister, kingat, kata ka protes dari kinong kumno kani kadai ka jinglong ka jingman jong ka san pertai tinga nga sukumen tang bangala rai mangahi mga nang posisyo solution na marada kadon kata ka jing yakanat halor ki matters na ki issues bamya dai bat ka review meeting jong nga baleng ande ti ka sulong bet bayang nga klamlet shu don bakang hiru yang nga rai ni na lagi mangamday ng leksyo, na mangamkwa ka jing ito padno kamtam lile, siya tayo siya liyang na marba, ngamas ngongto bahaya, kata kanong rim ka jing pan, jong kita ki issues ki jong ki, bat hanga si met ni ngas ngaw bakan jenda bahala daw chief minister, bat ki kanon ministers ki buwan na suday tayo, kin handle hi kita ki problems na marba, nga na siya ni, ngandon la ka jong kabayas, ngandon la ka jong jing snow, don lagi jong kijing bom yahap jing mo imre kabawai ka bakat do berarti nihap ya pekat lang nihap dia ped lang dia kanu kanu perai sim syakmat ila jano kuntu ti ngak lang